blay pi baro ngi pdiang so bhai pi shwagani ka thup khubor mata ka janmit shwa bangin sedang ki khubor babnia tunginya phai shwa shikimat ba kongsan ka India kan sakiu biang hakaroi kapal ong umintri rang ba do kari Narendra Modi Rai ka SORKAR MEGHALAYA ban wengno ya ka jingperking hakabaya day bat ka yat ka yeng HAPDENG ki district SHAH ka SORKAR ban WANRAH ya ki nongtre ki banabar JYLLA ki TBIT bha ong usimbut menteri ka JYLLA uba Preston Tinsong But YAKYNDUH kaseng Hinyotrep Youth Council ya Deputy Commissioner Jongka West Khasi Hills. Kikubor babnya Menteri rang ba'du kari Narendra Modi ulakam bawat laka klam coronavirus kalapin suki ya kayo kakot hakari Henry ka India kan sakiu biang hakayo kakot lengba ka talent bat ka juk start menta Modi ulapin scam baka jingyo i jong u ban PYNLONG ya kari ka basyanya halade dalade bat ban long kumba kala JYLLONG hakaroy kapar lengba ka jing tmu ka jing kentup ka jing baitengka ki jing tay bat ki jing lap ikibut bathamai haba play ya ka jingyalang bashisien shisnem jong ka Confederation of Indian Industries CII lingba ka video conferencing ban rakhe ya ka jingdap shispa arpusan snem ka CII na 12 dang ya ka Modi ulaya samru ya ka jingyo i jong u halor ka pang getting growth back Modi ula banjur halor ka jingtmu ka SORKAR ban WANRAH biang ya ka yo ka kot hakari syakabadey ban long ka SORKAR MEGHALAYA hinin kasngi kala rai ban wengno ya ka JINGKHANG ya ka yat ka yeng HAPDENG ki district hapo ka JYLLA bat kala rai ru ban SHAH ya ka jingyat sanpo na ka shispa ya ki kali patba bat jong ki riu shimet ha ka JYLLA barok ka wei bakin thop ya ka Shillong habakren bat ki nong tho khubor hadien ka JINGIALANG usimbut menteri rangba uba Preston Tinsong ulaya thu bakan don shu ka JINGKHANG ya ka yat ka yeng HAPDENG ki district bat kila ban let shakeleng ka JYLLA ula ong bakila rai ban SHAH sanpo na ka shispa ka jingyat ki kali patba bat jong ki riu shimet habarok khatwei teli ki district ha ka JYLLA iba Preston Tinsong ila ong ru bakila shania ha ki district bakin le ha ka rukom ka odd even number bat ki district transport officer habarok ki district bakin thaw ya ki rukom penyat halor ka odd even number haga jo kapor menteri uyathu bakadang don ka jing perking hakabya day bat ka yat ka yeng HAPDENG ki JYLLA And today in the review meeting and in view of the relaxation made by the government of India, the government today evening has decided to lift the restriction, of inter-district movement. But today evening in the review meeting, the government has taken a decision again to lift this restriction with immediate effect, where the 50% transportation, both private and public, will be allowed to move freely within the state of Meghalaya. Kamat bayaday bat ki NONGBYLLA bala TBIT bha bakin thup ya ki technician bala SHAH ban WANRAH na SHABAR JYLLA uba Preston Tinsong uyatho baka SORKAR kaya kubur bat ki seng bhalang baki brieu kim wan na SHABAR JYLLA bakim day ki nong pensa priang ya uknyang jingpang Henry ula banru baka JYLLA kam don ya ki brieu ki bat TBIT bantre hakikato ka ne ki kam ki baya ha bantre de ki machine bat kumta don la da kumwe Henry ban SHAH ya ki to ki bala TBIT bha hakakam ki bana bar JYLLA ban WANRAH yaki ban pendep yakakam. Kung Panginoon hindi na SORKAR, kiyo ito na kajuk, ka-concern, ka-jitsnokia, ka-ngiyar ka. Namarbalay, safety is more important than anything else. Lekaway, kapanagwa, ban-pensay kidarang nil. Bangin ang government is simply a decision na lapang niya being ang pagkakang ikitin highly skilled. Kapag ki technician,
ki operators KIBA kibrin jogi kibrin ikut sama jogi kipat yo ika training U MLA ka JOWAI uba wailat miki SHILLA hinin kesngi ula khot ya baro ki he ka district sya ka JINGIALANG ban khmi benya halor ki JINGJULOR baro na ka daw ka JINGJUL slap ha ka district ya ka ne ka JINGIALANG la PYNLONG ha ka conference hall jong ka OPHIS trekam u DC haringkat ka JINGIADON lang jong u deputy commissioner uba Garrod LNS Dykes hadien jong ka ne ka JINGIALANG la PYNLONG ya ka JINGYAKYNDUH lang bar ki nong tho khubor ha ka ba uba SHILLA ula pentip ba ka JINGJULOR baro ki belajan kot ka khatsan klur tingka hakabia day bat ka jingtua khandau la de batha ya katanat public works department PWD ban penkho ya ki surok khnang banla ban sedang biang ya ka jingle jingwan jong ki kali ula ongru ba kumba life san na ka shispa ki nongrep kila shakta na ka jingjur slap bar katanat kadang khmi benia halor kane kaman Ini Pak Bun di departemen kaktil ini Pak Karwahe ke area dalam ni dalam puyo bahagia kanika jingtip kuwa tikna dan ini dalam puji bahagia EP tang more or less jan deploy ke ciki khatso kasangkur direct le ya ki departemen ro wile di persmat ya ki estimate kenang wa kini ki wada chakta ki yang ini po district yang yo ni ke jingyarap khamtam minong rep the direct ya ka agriculture department dan di department di weto ke agriculture ka Henyo Trap Youth Council HYC jong ka West Khasi Hills District Unit henen kesngi kila lek ban yakindu ya deputy commissioner jong ka West Khasi Hills ban kerpat ya u ban penbit penbiang ya ki jaka penkerpang ne ki quarantine center katkom ki kendon bala bu khnang ban khanglat ya ka jing sapriang ka jingpang COVID-19 ha ka district u general secretary ka HYC u ba wan tay bok lingdo ulaong bakitu ki bawan pai na bar JYLLA bat ki basa hakini ki jaka sa penkerpang kila penpa ya ka jingbam sngaw ya hap ban penan kamlang ya ka ju ka kamra sum HAPDENG san la ni hendriungut ka seng HYC kala ya thuru bakum baka long menta kito ki bedang shuwan pai ken hap banya sa lang bat kito ki belajan pendep pura khat sausngi ka jingsa penkerpang yalade ka bra pen khuslai shu shu yaki hakane ka ju ka sngi ka HYC kala samru yaki marba mardi shakito ki bawan pai baro ini kibasa hang ni po quarantines ki jupenon kam ya kepancana ya kawai kepancana kumbang sangut rungut tikani ki jingya pensak lang ya ki bawan na po green zone badet zone adon ke jingma ya kini kibasa tikani ka jingwan bu biang ikitu ki kena ke bawan na SHABAR kembut ke WANRAH ya ke jingke ha ka tu ke jaka na kaliang jung UDC ula kular ini kimbaseng ba ha ka bede ban menta unang ulaong yang ba unang pendiang isu la ni wat biang ki jaka ban bu quarantine kang ba ka bensuk ban peniak khat no ya ki jaka ki bawan na ka red zone bat na green zone hadien baki dukan bat ki kam khayi kila khang khardep ban ko ngu bat ka jingkhang dam hakari menta la palat arbanai ka jingthat jingjrem kala nang jur ka didi news kala yo lat banya kren bat ki kato ka ningut ki nongde jingde hakabaya day bat ka jingkhang dam bat ki jingpen jinsur bat ki don yakane ban pensngau hangi tongnya phai sha kane ka khubor ka jingkhang ya ka yodu kalakta shibun ya kitu ki ba imjak po naka Muhammad Shamir utrai jong ka dukan khadu ya thu ba hadu ka no ka long ka ba jenjar ban pendap penbiang ya ki jing don kam ha ka jing im ka ba man lakasngi na ka daw ka jing pakhang shnong का बलाने असलम बनता से लॉकडाउन से पहला ही 4 महीने से हम लोग को बड़ा बाजार में हम लोगों को फाइनेंशियली और बिजनेस प्रॉब्लम बहुत सारा हो रहा था तो हम लोगों का बिजनेस ठप एक तरह से हो रहा था जिस तरह से फ्लो होना चाहिए था नहीं हो रहा था और आफ्टर लॉकडाउन तो ये तो आपको मालूम है कि लॉकडाउन तो टोटली बंद हो गया और फाइनेंशियली हम लोगों को तब ऐसा हो गया घर चलाने में बहुत मुश्किल हो गया मोहम्मद आसिफ उतराय जंगकवे का दुकान मोबाइल उलापन संगौ या की जो की जिंग संगौ बा उलाकुसलाई बंदु नो की बा उलाकन शो बारो शिजिंग इम उलाकन तुरु बका सरकार कला दे बंथाल की लाट किलंती नमार बकी मोबाइल की लोंग की बकong san ba ha की ने की स्पोर बा मंता I think all these shops in Bada Bazaar we have been suffering from since last 3-4 months and
After lockdown, it has been totally shut down. So from last 2 months, we are totally in a zero. Definitely mobile is not going to hamper us that much because it has become a necessity of life. Now we can say that everyone is connected to it. Even if you say like now online classes are going on, right? So each and everyone, they need it. Habaka kamai ka ji kala sak ta jur ki don ki bala shim ya kalat ban stang ya ki kam bathamai u empal unong dia jan ha khandai lat ula ong bakani ka jingkhang dam kala penlong ya u bat ya ki wei ki bakum mau ban ya ha ki surap ban terwai ki jingda khamat ne ki mas khnang ban im jakpo बोले दुकान है फुटपाथ में पुलिस पता दुकान है लाइसेंस भी है फुटपाथ का अच्छा अभी लेकिन बंद है अभी बंद है पुलिस तो बंद है तो आप लोग क्या बिक्री करता था पुलिस उधर तो कपड़ा उपड़ा रेडीमेड कपड़ा तो अभी ये लॉकडाउन में आप लोग क्या बिक्री कर रहे हैं मास्क लगाने Tongin yakmi mentaya ka jinglong jingman ka sunmeneng. Ka jingshit jingkriat hai Shillong kalong, arpusan point kandai digi Celsius sa kapormen step. Ka jingsngam ka hau kalong, hinyaw pusang na ka shispa ha kapormen step, hinriyo pupra na ka shispa ha kapor janmit. Ka sunmeneng kan dumlo ha Shillong bat ki jaka bamarjan. Shwaban penkut nginyap hai biang sa shisien shikimat bakongsan. Ka India kan sakiw biang hakaroy kapar ong umentri rang ba kari Narendra Modi. Rai ka SORKAR Meghalaya ban wengno ya ka jingper king hakabia day bat kayat ka yeng HAPDENG ki district. SHAH ka SORKAR ban WANRAH ya ki nongtray ki banabar JYLLA ki TBIT ha ong usembot menteri ka JYLLA uba Preston Tinsong. But IAKYNDUH kaseng hinyo trip Youth Council ya Deputy Commissioner jangka West Khasi Hills. Parlok katong ilapoy siya kabakot jangka tup kubor jangi metaka janmit. Hadu bangin dia siyam biang bat pi la syay kasngi kublay pi baro.